Haga jingle kai Indian Premier League hapreng ka SRH Persia ai ka RCB. Haba pai shakre ka jingle kai ka SRH kala khor ka nam job adin magalala ban pelem ka RCB da sau peu arons. Haga ne jingle kai ka SRH kala tit nengkong bad kalala ban kamai hadu ars pa live way runs bad hap re weekend na ki ar peu over. Badu Ishan Kishan pulala ban kamai hadu khandai peu sau runs. Haga ne jingle kai kad ba ka RCB kalala ban kamai tang shispa prap khandai runs bad hap parok ki wicket nagi khat khandai point sun over. Henry wala ka RCB ka syarem hagan ka jingle kai kala yo ban rung lupa sya ka playoff. Kad ba ka SRH kala du ban rung sya ka playoff. Haga jingle kai La Liga preng ka Real Betis Persia ka Valencia. Hagan ka jingle kai baro art ligi ken hun ki khai tamar shigol. Ya ka shigol jong ka Real Betis la yo ban tap ha ka minute ka basan peu. Lengbo Anthony bari ka shigol jong ka Valencia la yo ban tap da Rafa Mir ha ka minute ka nyau peu san. Haga jingle kai Serie A prengka Como Persia ai ka Inter Milan. Haba pai shega ne ka jingle kai ka Inter Milan kala khor ka nam job haden bagalala ban lem ya ka Como da Arlanat. Bari gini ki ar gol jong ka Inter Milan ya ban tiap nengkong haga minit ka ba ar Peusan Lengbo Stefan bari ka gol ka ba ar ya ban tiap haga minit ka ba San Peway Lengbo Korea. Hagoi par ka jingle kai Serie A prengka Napoli Persia ai ka Cagliari. Haga ne jingle kai ka Napoli kala yo pat penkhi jar nengkong haga minit ka basau peu ar Lengbo mak domine badai haga kelamit kata haga minit ka basan peway Lukaku yo ban siap ya ka gol ka ba ar naga banta ka Napoli badai la magini ki ar gol ka Napoli kala khor ka nam job haga ne jingle kai da Arlanat baleng baga ne jing job ka Napoli kala yo ban ra ai ka nam ladu jong ka Serie A hadin baga tam shipon ya ka Inter Milan ka badon haga kerdan ka ba ar bad gani ka deru ka sin ka basau baga Napoli kani ora e ka nam ladu jong ka Serie A kabadai ka league football ka ba he tam jong ka ri Italy.